Ai khublei ïa phi baroh kiba ïoh ban peit ïa kane ka video. Na ka liang jong ka Balang ka jong U Blei Nongthymmai Pohkseh Shillong, ka ai khublei ïa phi baroh ki para bangeit, khamtam ki para bangeit jong ka District Shillong, kiban ïoh ban wan ban shakri lang bad ngi ïa U Trai naduh ka 24 haduh ka 26 tarik mynta u bnai March 2023, ha kane ka jingïaseng District Shillong, ban ïoh ban pdiang da ka Balang ka jong U Blei hangne ha Nongthymmai. Kane ka video ngi wanrah sha phi ban pynshai ha kaba ïadei bad ka parking ne ka jaka pynïeng kali. Lyngba ka jingkyrkhu ka jong U Blei ngi la ïoh ka madan kaba paka kaba phi ki para bangeit phin ïoh ban park ne pynïeng ïa ki kali ki jong phi haba phin wan sha kane ka jingshakri. Ka madan kaba ngi ïoh ka long ha madan jong ka Saint Dominic College, kaba long marjan bad ka ïing mane. Kane ka long ruh ka jingkyrpad ïa phi baroh ki para bangeit kiban wan sha kane ka jingïaseng District Shillong hangne ha ka Balang ka jong U Blei Nongthymmai, ba phi sngewbha ban park ïa ki kali ki jong phi ha kane ka jaka kaba ngi kum ka balang ngi la ïoh ban pynbeit na ka bynta ka jong phi. La kyrpad ruh ïa phi baroh ki para bangeit kiban wan sha kane ka jingshakri, haba phi ïeng bad park ïa ki kali ki jong phi hangtei hapoh madan, ba phi sngewbha ban kohnguh bad burom lem ïa kiba pynbeit bad pynïaid ïa kane ka parking, kata na ka liang jong ka Traffic bad Parking Committee jong ka Balang ka jong U Blei hangne ha Nongthymmai. Sa kawei de ka jingkyrpad na ka liang jong ka Traffic and Parking Committee jong ka balang ka long ïa kito ki para bangeit kiba wan na ka thaiñ jong ka Sohryngkham, Laitkor, Mawshbuit ter ter, kin sngewbha ban ym noh na Nongthymmai, Dumdum bad kiwei, hynrei phin noh beit na Jili Shop, Rani Motors Shillong, ban wan shane sha Pohkseh bad ban ïoh ban ïeng beit ïa ki kali jong phi hangtei hapoh madan Saint Dominic. Te kine ki long ki jingpyntip bad ki jingkyrpad jong ngi na ka liang jong ka balang ïa phi baroh ki para bangeit kiban ïoh ban wan lang sha kane ka jingshakri ha ka jingïaseng District Shillong hangne ha ka Balang ka jong U Blei ha Nongthymmai. Da kaba pynkut, ngi kyrpad ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video ba phin sngewbha ban buh ha ki jingduwai ha ki ïing ki jong phi, U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ngi naduh kaba sdang jong kane ka jingïaseng haduh kaba kut ka jong ka, ba ngin ïohi ïa ka burom ka jong U Blei. Amen.